Ka Khazels Autonomous District Council Public Accounts Committee nekasngi klalej man IT ka kaipot sya chairman jong ka council uba strong pillar khajana kid got jong ka PAC hapo ka jingelam jong uba Titus Charwell Khain nekasngi kal IT ya ka kaipot hak jinglon lang jong kid got ki bagantup ya laingut ki badai na kalyang sunshar but kumjuru arngut ki badai na kalyang yate kidkhot ki bai don lang ne kidai uba jurisman yaupneu uba Denzel R Chen ka Congress Miri Kharpuri bat uba Ricky Shulai kumjuru hakne kasingi lai don lang ru da secretary jong ka legislative wing uba Valentin Sotun uba dai ru secretary jong ka PEC tiki ai trai kita kijing ai jimot na ka liang ka jong pi kom ka committee syaka syau chairman mentakasingi nakaliang jong ki dekat jong ka Public Accounts Committee nila dia kendu chairman bat nila IT kini ke report te kombolongi gam lai papat bangan batailut ke ega ke bangila ai ke report kalong ba namari kani ngin haban place of house dan rei lengkot i kalong ba kom ka committee le Shong Bun Sin kumbasan hadun rusin banyak tai banyak keren halo ke jing lap ke jing siam jong ka CAG report but aga jo ko poru ngila khot ya ki department ki ba fair ki ba involve aga tu ka report jong ka CAG but ngi la ai jimut sibun ya ki department ba fair kum do ban pembet ya ki kenrum ki jing bombet ki jing bombiak kumbala lap de ka CAG but aga jo ko poru ngila yo sibun ki jing pensyai nagi department ni ki step lagi ki lenti ki ba ki senjam ki ba kum ka department ki la ship kia lo ke ke ba CG report tengi kermen ba ka na ka ka ba ngin ajimut menta ya ka isi lagi department fair long ba nang pen pha shu ya ka komtre kam nang is kamat ba nginom kanom long kum ba kedau apa ka CG report thì kita lagi long lengkot kiba ni la submit ya report ke jungi kat kum ke jinge keren ke jinge tai ke jungi ha gini ki san real teli ki meeting kiba ngila pelong tena karen ke junga nga shimbu ini kabu ban ai ku blay ya ki member jong ka PAC baro ki MDC jungi dan baro rumun nang tai member secretary ya ki officer jong ki department repair ki bala ai ka full corporation lani ke jinge trelang na ka banta kumnuban ajimut bat perolong ini ka report ka bangila submit sa chairman dia kan ni ka report lano trekin wanra apo ka house ngataray ha ni ka session ka barlong ha ka artarik in sa place po house